Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ha kawei na ki jingjia kaba pynpaw ñiangkhriat ïa kiba bun balang, kawei ka longkmie kaba la don kumba 41 snem ka rta ka la shah pynïap ha ki briew kiba ym lah ban tip, bad ïa ka met jong ka la lap hapoh ka dukan die jingbam kaba don ha khrum jong kawei ka restaurant kaba don markhap bad ka KJP Assembly Conference Centre Shillong ha ka por mynstep ka 28 tarik u Rymphang 2025. Ki pulit kiba la ïoh jingtip halor kane ka jingjia ki la leit marmar ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. A lot of processes are still taking place. FSL, CSU are all here. A woman has been suspected to be murdered, and we have already zeroed on the culprit. We've taken all the steps required in investigation, and some more steps will be completed, like inquest and all that. But I can say now that we've actually zeroed down on the culprit, and there's enough evidence to nail the culprit. So is this a murder or something? It is. Mynmiet. I ka rta jong i 42 snem. 41 snem. I dei ba shong ba sah hangne ne? Hooid, ba trei. Kumba katno ne ki don sah? Kumba katno ne? Tang uwei briew.